Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kipulit ke Secret Services kila kenria yo Presiden ke USA Donald Trump dak beranlang ber Vice President JD Vance bat kiwe ki he jong kategori kat ba dang long kata ka White House Correspondents Dinner menin ke step ha ke por India tang ba ka badai ka meet jong absan tarik syakari jongki kipulit jong ke Secret Service kila rung ha ke kamera jong ke banquet hall bala penlong yakani ke jingalang hadin badan ke jing iasiat hapo ke Washington Hilton Hotel ke balong ru ke Chaka penlong yakani ke jing shemlang ki bathok khubor badu presiden hakaba lapha e baroh bakinri kat ba dang long ke jing bam sneu bha kat kum ke khubor balayo laong ba wei breu bala tip kyrteng kumukul Thomas Allen na Torrance California ulara tiar siat syapo kani hotel hakabala don ro ke jing siat hapdeng jong barki pulit jang ke Secret Service hakaba wei pulit ula syak siat tangba ula light na ke jing mensau na ka daw bo phong ya ka bulletproof vest ya okul lala apan kemno berhadin katuk nipor utrom ulpen bana ba ya ka jing bam sngow ha an beteng biang hadin da ka ba ya ro ru ya ki Secret Service kani ke jing bam sngow ha ka dei ka ba shisin shisnem bat hakani ka por hapo ka hall la don ru ki breu ki paunam na du ki ba pathai khubor ki he sanhima ki aktor bat ki wei ru hadu ba penmi ya kani ka khubor am tip ka e ka jing thumu jong ukul kat ba ka jing tokit kadang lai chakmat Where's it coming from? Where's it coming from? There's left, down the stairs. Where? Where's it coming from? Over there. Answer up! Where's it coming from? Watch your crossfire! Look out! Whoa, somebody go. We got one down. In there. Jim! Hey, where you at?